Kador barliur bataksis ngi ka yeng dor barthawang ka khasil tumat state council ke HADC kalamanjur ya karai ban kuntu ik sarkar jala bakani rapisa skidor barsnong kinong banlas ngi bat kumjuru ban ma bi khajna na ki kali kamai habawan ra ekamat yatai ni resolution uba titos w khaim cm ka ki HADC ulong bakidor barsnong kilairap ik sarkar jala ban pentreka mi ki skim hagaji le persaya ka klam covid-19 dak ba penkre community quarantine center bat kiwi pan Nakaliang kajongika state committee ngi sokhya halo kanika jingja jingman jong kanika klam kabadon hapo kanika state kajongi bat khamtam ha kanika ri kajongi menne ha kapur kenta kali jungkali ngi layatai kandiat ya kajing ya ka rule lani ya ka yau senyang ubenhei uba ki dorbas nong kijongi kilaya tresitom na kabenta kumno ban ya takel ya uni u nyang jingpang te kumba ngilayo ngilaya sakhi bat le sig babun ki MDC jongiru ki tre rangkat wat lada kamdon kata ka direct involvement ga jongi ha kita ki covid team management committee ru le sin re ngidon rangkat pat kum kinong mi khmat ki badon ni ka jingkit kle ngi ai jingmut ngi don rangkat bat kumno ban pensingan ban pen ai men sim yaki bakin tur syafrang syakmat apdeng jong kanika klam te sisang le i ka jing trestom ka jongki kaba kilaya no senyang sibun om dei tang ha kaba ban pekmiet peyong ban takel ya kanika yang jingpang Henry ngalai iru ba kila set up what ya ki community quarantine center lani ki isolation center nangta kila ajing erap ru segitu ki longyeng ki ba dunai ya ke jingyo ki bala syakta lembaga ni ke lockdown namar ba teng kimyo belasyu kimyo kamaisu ki haban mo don syu ka bam ke di hien tiki don ki dor basnong ki ba sei na ka functionong ban ajing erap ya kini ki longyeng Tuhoi kumbangala keren mene nakaliang jongi ka council ngi persyang kat bala namar ngi sutu ba ngiru ngidon ka position ka ba ngimla ban le sibun ke jingerap terewat la kataru ngila de rai na ka executive committee ba sian ken sapoi ka financial assistant sa baro ki MDC khnang ba pinyo ban no senyang lang ha ka constituency ka jongpi na ka banta banyarap ikitu gisnong lani kini ki covid management team ki basakta dauni yang jingpang ten rei wala kataru kanumpat biang pat kat kum banya penirangkat dor ya ka jing trekam ka jong kini ki komiti lani ki dor basnong ki jongi tena za kadau nga sngo ban kerpat epi ki khot jong ka yeng banya kersan lang ya kini ka resolution kaba lawara na kaliang ke isi bat nga suru ban ai kublay ya wenong member na po nong po bangalai ha po ka list of business ha kajing sya na kaliang ka jong iru ila move ya ke resolution let's say kabaya sriem hibat kani ka resolution ka lawara na ke isi te nga so ban ai kublay iru bidon ni ka ju ka jing mut te kwa ra ban ni thu ipi bangiru na kaliang ke isi ngidon ni ka ju ka jing thu ngidon ni ka ju ka jing mut bang kwa ban yarap ya kini ki dorbas nong kijongi tena takadau ngila wara ya kini resolution ha ka bangin kerpat ya ke state government bahkan ai ya kini ke jingerap ya kini ki dorbas nong kijongi ki be involve ha kini ka kam ban takel ya kini ke nyang jingpang te nganget ba ka state government kan pediang ya kini resolution ke jongi ya kini ke jingkerpat ke jongi namar ka dei ka rai jong baro ki MDC ki badan ha kani ka yeng ka badan burom ti tangkat ni nganum penjrong ke jingkren namar baro ngila isutu ya ke jingmut yang resolution tengah syukerpat ki member babin subha ban kersan ni kani resolution krang bangin yo ban pha sa ka state government publish bun Tingaru also ba kajiora ni ka resolution naglagi isi ngaru kersan ni ka ba kamtam lagi ka kebalaja ya kani ka balai tu pim dan masa sama baru kajia ya uskat tisno namar ba urang basno udang nakasi babut ulai kedua ketak bayu step urap song isolated de tapi mentah lawan daka besuan telap sampai kat uskat tisno irong sosno saya kin kan kadir kap tenai
haba poi hadokan ni kanu ki no basno ki bun ki bala testum dak ni la timon sobha para du thia do dem bat la haban simi ka ban num salia chi uldi namta yaldi ba kayeng kasem te ka jiura ni ka resion ga dong kristian sa chaman sarba ka surta ka ban le ye diki rong basno ki ba la testum namta ni ka pandemik ni klam ka bamta ngai i jing tristom jong ki dorbar snong hasor selong ye i ba ki municipal hakapor ba khlat covid kidon kinong yaram banra ya ka met yam banti ya ka thliu banbu hadu ka thliu lun jentep da ki briu jong ka sarkar hanre ya ki rangba snong ki dorbar snong ki badan snong kendong ki longying ki badan snong kendong omdon nong yarap manu dei ki dorbar snong ki rangba snong klem khen ya kama ya kata ka jingpang ka ba ka perthai ka bu hapdeng jong ka jingma ki dorbar snong dei maki ki ba penbiang ya ka thliulum jintap dei maki ki ba yarap banra ya ka met yam hadu ban poi haulum jintap nyi sisa ya kata ka mensim jong ka jing IT lut ka jong ki na ka benta ban yarap ya ki longying ki ba mat ya ka jing sakta au covid-19 om tangkata kirang ba snong ki jongi nye i hai snong nong kendong ki jongi kidon ki longying ki bakwa ban sim dawai nagawi ka jaka sakawi pat ka jaka kimdon kali umsha kali kamai ban ya dei kirang ba snong dalade ki lek ban yalam ya ki pai ba nong song snong ki jongi WR ban yaram ban lek sim dawai ban lek yarap ya ki ban lek sim ya ke pisah ki jongi na ki bank account namar ba ka sarkar kamsha ban mi pai ba kirang ba snong kilatre ye ke babahatam akum kani kapor kani kapor nga ngaso ban penpau bangilang kadang ya kisngi kidobo snong kilapen sngo ki ong ba kilapoy sa syaki MLA MDC ban penpau ye kata jing ka ba maki ge kendo namar la snak nang ye kini ki community quarantine center namar kadon ka assurance ka paskam bangin yo ya kalat ban kasyan day lamba jong ka jing senyang nagaliang jong ka sarkar tenray hakbak hadu kamot kimdon lenti khamtam ki dobash nong shato ki thanong kandong kimdon kanuno ka source of income balana pia compare but ki ka source of income ka ba ki rong bash nong ki don shapo ki than sor kamot shanong kandong kamdon kanuno ka revenue collection bakinyo tiklawan ra shibun ki jinge mar menche musna Mr. Chairman sir ngamda tip ke exact amount desi ngila banle lembaga RTI hakapor ba ka sarkar ka thungi tu ki official quarantine centers ban penbiang ka bam nodo ka bam step ka bam sngi ka bam janmet ka bam damit la siu ki private party da ki phokrot Mr. Chairman sir da ki phokrot nga tip ya kata nga tip ki party ru tamang ngamlong menithu angne de henry Masa Chairman sir, daki pokror la sewi ki private party ban penbiang kita ki jingbam hakitu ki official quarantine center. Te balai miarap lamnya ki senang. Daki pokror Masa Chairman sir. Ladang ni lek RTI kanno la sewi ya ki private party ban penbiang ka bam ka di itu ki official centers pin lengok Masa Chairman sir. Te Aisyah ki badai hok ban yo nim persyai kita hendrai kum ki dorbar snong ki blatari sitom ki bojenge ki ka poi hado ka por manta ka baklawan kata ka trust deficit ya ka sarkar bagi snong kin tresho na ingyong kini apmi kata ka pisah jendon ka the Mr. Chairman sir ni hap restore biang ya kata ka trust deficit ka baladon manta apa mata lada ongi pai bam tresho ngadang ya kendo kini kisngi kirang basnong kiong ba la tresitam bersime khantiasyo nomor ke sarkar kong penpoi no lesha menta wan nong song snong wong shno ko to pisah jung rang ba snong nong kom no de kita ki ke ngaku aban kapat lomba jong pi Mr. Chairman sir ya ke step committee bansim khay kane na lor ka financial assistance ya ki dorbar snong ki dorbar hima soi ki pai baru ki balong kemala jenjar pala yo ki khabar ki yeng ki bakyong umdan sho tang khau bunche lopoi hado kata ka stage Mr. Chairman sir marla arbanai tamanta pai ba khamyo sho balik tre balik kita balik bela balik sngi balik rap paneria
so tang de ini yang ban karshan ya kini ka resolution ka balaya don jumut na bro arliang hi bar smutanat kalawan the official resolution na tharangin sayo ya uso ya gejing tumu banitu Agabede bat ki quarantine center kiba house nam baladap wat lada ka sarkar ka klam itu yang ni ke district council agaba form yang kini ki CCMT kumang keren mana na kalian ke council ngila penlut haduk khat kendai lak khat nyu hajar tang na ka banta ki quarantine center agaba ngi ai si hajar tangka iwe ibasong quarantine center but nagalian ke government pat ka jing tip ke jongi ki ai san hajar ke we ke quarantine center mo na thai ke kata ke ba nagalian ke sarkar ka ai mencep sedam kamu lada dan si spangut ki ba chong quarantine tu ke yo san hajar badon arngut ru yo san hajar tenrengi ngiai da ka jing don ki number si hajar iwe te kata ka daw ka poi khat khandai lak khat neu hajar te hak bedai ba ka jing ai jing mut jong member badan burom na meliam ngasngo ya hap namar ba kan bahaya kan ke resolution ke jongi ban atru ya ke jingnya dei bat ki nong belas ngi kabumut ya gitu gibreu ki ba im da ke banyak kali da ke ba syong yo la ni kidu ki ba ka sarkar kan identify like no kitu ki baki ong baki la de ki casual labor ki department nang ta ki ba yo ya ke job card ba komta terter te hum ya gitu ngatharai ka sarkar ka de ban happen state nama kala arai tekan haban perstet ban aino ya ki jingerap kibala syakta hakani ka lockdown nga kwaru bani thui ka house ba ka don ka jing perkhat na kalian ka jonga bangin sekren ka isi kalau don rung i ka jing ut jong kini kinong nya kali bebede ki driver taksi hamtam kibala ut chapang kani ka tax mo kani ka khajana ba wat hapdeng jong ka lockdown ru kihat ban siu ka tax ke jongki te namar ba hitip ba ka share ka jongiru ngiadon bentalang bat ka state government ha ka bedai ka share na po ka transport department te ngasngo ba ngila ban ai jimut na kaliang ka jongiru ngin se syong bania perkhat ba lakum no ya ini si benai si teng lani arbenai ka sarkar ka de ban map no ya kani ka road tax ka ba ngia share lah ka ba mut ngiru ngiadon bentalang hakaban kentui ke sarkar ban maaf no ya gini ki driver taksi hamtam ki nongka kali kamai nginong baik kali kamai ki ba klemyo ban kamai hak ini ki tayo lani ki benai ki bomdon ki badon gani ka lockdown